Baroh mynta ngan hikai ïa phi kumno ba phin thaw ïa u earthing ha ïing jong phi. Shu buh mynta lada u earthing u dkut ha ïing jong phi, bad lada phi kwah ban change jaka shawei, kumno ba phin thaw hi ïa u earthing ha ïing jong phi. Ale mynta ngan hikai ïa phi ha kano ka rukom. Une u dei u copper plate, ka size jong u ka long 1 feet sawdong. Une u dei u GI pipe, nga la dep sam thliew ar tylli. Bad ha une u copper plate ruh nga la dep sam thliew ar tylli ki thliew. Peit ngan buh kumto. Nangto bad nangto ngan pyndait boltu. Te kane pat ka dei ka thliew kumba 4 ne 5 feet ei ei phi hap ban tih. Bad une u dei u copper wire, une katkum ka jingdonkam jong phi phi lah ban thied. Te hangne ngan fitting ïa une u copper plate ha une u GI pipe lyngba ka jingïarap jong une u boltu. Te ngan fitting ïa une u copper plate hangne khnang ba un skhem. Te ka jingfitting ïa une u copper plate ka shong katkum ka mon jong phi. Ha kano kano ka rukom phi lah ban fitting ïa une u copper plate. Te ynda haba nga la dep ban fitting kumne, ngan pyndait ïa une u copper wire ha une u boltu uba nga la dep fitting, ngan pyndait kumne. Bad hadien nangta pat de nga donkam ïa u nut bad u washer hangne ngan use khnang ba kan ym khih shato shato. Te ngan pyndait kumne khnang ba kan skhem bha. Bad nangta pat de ngan kharwait sa da ka plus khnang ba kan long tight bha, kan ym khih, kan ym loose. Te hangne ruh kumjuh, ngan pyndait kumjuh hangne ruh. Hangne ruh hap ban tight bha khnang ba kan ym loose. Peit kumto. Ngan pyndait da ka plus. Kumne. Te hadien ba nga la dep pyndait kumne, ïa une u wire copper uba tam ngan kyllain ha une u GI pipe. Na trai shaduh shatei sha bakut. Ngan kyllain kumto. Peit kumne ngan kyllain. Peit kumto ngan kyllain. Te hadien ba nga la dep kyllain kumne, ngan leh kumno. Peit bha khnang ba phin tip. Te ngan thep ha kane ka thliew ïa une u GI pipe bad une u copper plate. Te hangthie ha thliew nga la dep ai ka mluh bad ka rnga khyndiat. Shuwa ba ngan thep ïa une u copper plate. Bad nangta pat de kane ka rnga bad ka mluh kaba nga la dep ban pynlwet kumne ngan mix ïa ka khnang ba kan long mix bha. Bad nangta pat de ngan thep ïa kine baroh ar tylli ka rnga bad ka mluh ha kane ka thliew. Ngan thep kumto. Bad hadien nangta pat de ngan dung da kane ka ding sawdong khnang ba kan long tight bha shapoh. Phi ruh phin hap ban leh kumne, dung bha khnang ba kan tight shapoh. Bad hadien nangta pat de ngan ai ka um khyndiat hadien ba nga la dep dung, ba nga la dep pyntight ïa kato ka rnga shapoh, ngan ai ka um kumba shi borti. Te hadien ba nga la dep ai ïa ka um, ngan ai sa ka khyndew. Peit kane ka khyndew shibor ne nga la dep ai hangto. Bad nangta pat de ngan thep biang ïa ka rnga bad ka mluh hangto hajrong jong kato ka khyndew. Phi ruh sa leh kumne kumba nga la hikai ïa phi. Te hadien nangta pat de ngan ai biang sa shi borti ïa ka um, bad hadien nangta pat de ngan ai sa ka rnga. Kumne shi kumne phin hap ban leh haduh ba kan da dap kane ka thliew. Peit mynta kane ka thliew ka la jan dap. Ngan hap ban dung bha kumne khnang ba kan long tight. Bad ngan ai um biang sa shi borti hangne. Bad nangta pat de ngan ai biang sa ka khyndew shibor ne. Kane ka dei ka last jong une u earthing. Kan poi noh sha bakut jong ka jingthep ïa ka rnga. Te une u nar u dei ban tam shabar khyndiat. Ym dei ba un rieh shapoh khyndew. Bad hadien nangta pat de ïa une u wire uba wan na ki point ki point na ïing ngan pynmih sainar ïa une kham jrong. Ngan pynmih sainar kumto. Bad nangta pat de ngan kyllain ha une u copper wire kumto. Haba phi kyllain peit bha khnang ba kan skhem, kan ym loose. Kyllain haduh ba kan da skhem bha. Bad hadien ba nga la dep kyllain ïa utu u wire, ngan ai sa ka black tape na jrong jong utu u wire khnang ban pynthikna ba kan long tight, kan long skhem, kan ym loose. Kyllain haduh ban da jah itu i sainar jong itu i wire. Bad nangta pat de ïa une u sainar ngan tap ha une u casing pipe. Bad ki wire baroh ngan thep shapoh. Bad nangta pat de ngan tap. Peit kumto. Te hadien ba la dep tap kumto ngan leh kumno? Ngan test noh ïa ka voltage kaba wan na ïing. Peit ngan test kumto ïa ka voltage. Katno ka wan ka voltage hangne? 220 something. Ka mut kane ka voltage hangne ha ïing ka biang. Te nangta pat de hangne ngan test sa une u earthing. Ban test ïa u earthing, u phase, phi dei ban thep ïa une u wire uba saw na une u multimeter, bad une u wire uba ïong na multimeter phin pyndei ha une u nar uba mih na khyndew. Peit hangto katno ka wan, hangto ruh 220 something phi la ïohi, ka mut kane ka earthing jong nga ka la strong. Te ym dei tang ban test ïa kane, hynrei lada ma phi phim don ïa une u multimeter ha ïing jong phi, phi lah ban test da une u bulb light ruh. Une u bulb light ruh, une u wire uba saw ngan pyndei ha une u phase uba wan na ïing. Peit hangto. Ngan pyndei ha uto u phase uba wan na ïing kumto tang shiliang. Bad une uba ïong pat de ngan pyndei ha une u nar uba mih na u earthing. U GI pipe kumba ki ju ong. Peit uto u bulb light u la meh khlaiñ bha kumto, ka mut kane ka earthing hangne ka la strong bha. Te mynta kane ka jinghikai jong nga na ka bynta u earthing ka la poi sha ba kut, nga tharai phi la sngewthuh. Bad khublei shibun ïa phi ki nongpeit, ngin sa ïashem pat ha ka next video jong nga, kata ka dei ha ka sngi Saitjaiñ ban wan.